Hagani kapor shwa bangin ya phai she tin ke jong bleng a chukwa ban ai ke jing khot smo bha ya ki parlok parajor jo ke ga snong ka dong ba phin pin sha score ban puli ke tin ke jong play bala da long ka bala phin tho e ke khot bible bat ba phin puli ru ya ka bible ha ke jo ka por ba phin yet la da ke ji kai ke ba phin yo sngo ki long de em ke ba shisha ka kum ke tin ke jong play tinga kermen bangin yo ya ka ha ke ji sha ka ni ka long kum ka bible study ka bangin ya kren namar ngin ya puli ya ki kitab jong ke jing thula pa ti kum ta da kini ke jing kentu bar ke jing khot smo bha ka pil ka banga ai shapi nge kermen scam bakan ya rap yangi bangin yo ya ka por ka basno tanat lingba jong ke ni ka tayo hashwa bangin ya shakmat na kerpat ba pin ya dem rengkal bat nga ha ke jing ruai au blai bok pa jigi bhap neng ngiwan man ai ngu ye mitrai namar ka jing e ka ba kraw ya ka ba mila pan pau leng ba khun jo me ka ding na kalbari bat ha ka ni ka jamit kat bangi plit ya ka tin ka ba khut ka jo me ngiwan ban pen thli ala de ban pen suda bangi dan kam ya ka jing start ka jo me bat ya ka jing don jo me ha ka jing em ka jongi bangi long ke ba snorit ki ba kloi ban sha hi kai bat ba man yalam yang i kham jan shu Jesus Christ lingba ka ni ka tayo baro shi tayo to buri yang atrai silendet jo ka ding pna pensle yang ado mun simbu khu jome pendan kam yang atrai de ka bor ka jome namangam long a ngalong batlot bat ubalarem henringa peit de ka jinkerman shi ka ding pna jo Jesus Christ ha ka ni ka po ha ka kerteng ka jo Jesus ngadwai amen hagini gisngi kat shakaba ni pai nio i ya ki khubor ki basrio ki jingbna jong kitma ki jing ya kan at hapdeng ka wei kari bat ka wei pat kari nio i ru ya ki jing hiar jong ka yo ka kot hoi ngimla ban len ba ka don ka jing snow shifting jong ka perthai ya ki jingbna jong kitma baka Amerika ka berngam ya ki katto kan ni kiri ke jingan ad pedeng ke Russia bar ke Ukraine ke Palestine bar ke Israel ke Pakistan bar ke Afghanistan ke India bar ke Pakistan ke jingale apedeng jo ke Bangladesh nyu i baki don ki jing snew ha ka perthai but habang nyu i ki nam snew nyu i ya ki jumai habang nyu i ya ki jing baman ki bajalai habangi paish ki kot kubor habangi snap link ba ki YouTube channel ke jongi ka penlong yangi ban snolongo bat ban shifting ka lawe ke jongi kan long ka bakumno hari hapdeng jong kita ki kubor ki basniu ki ba nios ngau hagani ka tayo ba hagani ka janbit ngadon ka kubor ka babha nakam ta jong pi bagada ka kubor kadai na kene ka Bible ka tin ke jo ublai namara dep ye tho lupa ya ka lawe ya ka ka ban sa jia ha kene ka pertai bat ki ki badang jia menta ublai syam la kendit habo yo ya ki jia ha kene ka pertai bat kumta nga khot ya pi ha kene ka tayo bangin ya puli ya ki kitab jong ki jing tho lupa ki ban walam ya ki jingkerman ha ka jing em ke jongi bat ka wei ki kitab ki ba crunch pang ki jing thu lupa ki ba ngitip ha ka ka kitab jing pen pau ka ka kitab ka ba don lese ha ka ba khadu jong ka Bible bat ka ni ka kitab ka wei ki kitab ba ki ba bon ki brio ki sno thu bakla henre nga khot ya ka kitab jing pen pau kumba la kran ki katu kat ni ki Bible scholar ki restart Bible bahaba ki puli ya ka kitab jing pen pau ki khot ya ka gospel ka pesan habagi paisha ka kitab jing pen pau ki babon ki brio ki ong baga ka kitab jong kimrat klau kada ka kitab ka pen shifting kada ka kitab ka ba penkul mar jingmut kada ka kitab ka ba wat kinong yalap niam ki ong wat nam puli ya ka wat nam puli ya ka Bible kham tam ya kani ka benta jo ka kitab jing pen pau namar pin sno tho bakla pin kulmar ke jing mut
pin shaping pin du jingkerman Henry habangi pai sya ka Bible ha ka kitab jing pen pau ka nong ka baning kong rekhot ka balai ka Bible ka ong suk uta uba puli uta uba yo snow bat uba sumar ya ka tien jong ka ni ka jing thu lepa ka Bible ka ong ba habangi puli ya ka kitab jing pen mau jing pen pau ngin yo ya ka jing suk ngin yo ya ka jing kerku ngin yo ya ka jing shampang ngin yo ya ka jing start te la da pipuli ya ka kitab jing pen pau bat pisngau shap ting le se phim sham la yo ban puli ya ka ha ka rukom ka badai la da phios ngau ya ka kitab jing pen pau bat pisngau shap ting le se kita ki bahika ya phi kim sham la ngau thu ya ka khubor jong ka kitab jing pen pau ka Bible ka ong suk ha ka jing shisha phin shem ha ka kitab jing pen pau don nyau sin ba uji suang suk ki bi attitude ngila balong men ba uji spres udan ha ka perthai ka ba uyang ha lom jong ke jing ker khu uyalap ha ka gospel Matius san wang suk ki ba jamnut suk ki ba sha pen shitam kita kini ki jing ker khu ba uji spres open bana Bat ha kitab jing pen pau pin syam ru don nyau teli ki bia tetiu sene kita ki jing ker khu ker do ki jing pen bena jo ka jing suk te kum ta ha ka pas dange jo ka kitab jing pen pau ngila yo lo pa ya ka jing ker khu ka jing ker men ha pong suk ka de ka khu bor ka pa am dei suk ong ka tien ki jong blai kita ki ba puli ki ba ngau ya ka tien jong ka jing tur pa jo ka kitab jing pen pau nama pitip ba ka ya kalajan ngitip ba sian Jesus Christ un sawan no sikan ka pertai ngitip ba ka pertai kan sawai Jesus ong bangidan kam bangin kampuli ya ka kitab jing pen pau ya ki jing thu lupa jong ka Bible bali la khot ya ka kitab jing pen pau de ki scholar jong ka Bible kum ka gospel ka basan habang yang ka gospel ka mut ayu ka khubor ka bapha dei Bat habang yang ka khubor ka bapha ka mot ka ai ka bangi gibril ngimla ban le u Chris ulale ya kata nakam ta jongi amen kai kata ka bu Chris ulale ya ka ngimla ban le ka de ka kam jong ka jing suspa ki saudri ki gospel ki bangitip Matius Marcos Lucas but Yohanes kini ki sau gospel ki tho shapang ka plan jong ka jing suspa jong ka jing pen em yu khon ben riu ling ba ka jing em ka ba klempop jong Jesus Christ ling ba ki kam ki jong Jesus Christ ling ba ka jinya per ka jimi pap jong Jesus Christ hatu ka kitab jing pen pau ka kren ya kani lada la ban khot ya ka gospel ka basan phi la dang puli ya ka kitab jing pen pau phin shem ba ka kren ya ka ju ka don ya ka gospel ka kran sipang ka jing em ka jong Jesus Christ ka kran sipang ka plan jo ka jing sus pa ka jong Jesus Christ la ai ya ka kitab jing pen pau namar ba ka don ya ka jing thu ka ba kerpang ha ka perthai ka ba dap ta ka jing shapti ha ka perthai ka ba dap ta ka jing snau lengo uji suang suk ki ba pule suk ki ba snau ba suk ki ba sumar phim don kam ban shapting Bat habang ipuli ke kitab jing pen pau ngidan kam ban sngotu meno la tho ya ka mano bala tho ya ka kai ke jing mot jong jing pen pau ha ke sha ka kitab jing pen pau ha ka tien pari kong revelation ka wanda ka tien Greek apocalypse la da phishubu menta kam tam ha ba phipli ya u kenja mot ba kerpang jutap da ka perda denem ha ba phimut ban pli ya ka tu ka perda pi unveil ya ka pi pen pau ya ka e bala buri syapo jong ka te kata ka de ka jingmut jong ka kitab jing pen pau ban pen pau ya ki ki ba buri te hatu pi nom kwa ban tip ya ki ba buri nga kwa ban tip la da don ka kum ki khana ki khlong hala pi ong khon nga bu hang tu wat nom le shimo ki kwa ban tip don ayu syapo Tingi ha kani katayo ngi de ban sngau kende ka man sim ban kwa ban tip don ayu ha ka kitab jing ban pau ka bau blai ul ai kerpang sya ka barang ka jong o sya ki breu ki jong o
Sya kibreu kiba hagini kisngi kiba khadu chua ka jingwan asin ka jong Jesus Christ. Pi ka kitab jing penpau ka penpau ya ka ka ba kisau gospel kim penpau. Kisau gospel ki thu tat hadu ka ding pna. Henry kim shim le thu ka ka ba jia hadin jong ka ding pna. Shalendet jong ka ding pna. Ka jing kitab jing penpau ka kren ya kata. Pi shalendet jong ka dingpna shalendet jong ka pansnyat sya don usim don ka pansnyat sim ba don ka pansnyat jong ka jingjop daya kata ba ka kitab jing penpau ka kren bat ka walam la shai ka jan mit nga khot ya pi ba ka wei na ki mat deng jong ka kitab jing penpau ka long ujisu ujop Hakadik pernah ka perthai ka perkhat bau Jisu larem. Henry shalendet jongka don ka jingjop. Badnyo ba wala da Jesus Christ ula pernah hakadik pernah la pendep. Kada ka kam jongka jingsus ba. Henry ka kitab jingban bau ka thu yangi bau sa wan biang shakani ka perthai ku muslim jongis utrai jongi try. Leng ba ki jing sha shitom. Leng ba ki jing ka ba klampop Jisu. Ujisu ulayo balong usim jonga bat jongpi. Men bala tho ya ka kitab jing penpau Yohanes usenran ba ije jong Jesus Christ la ayo ya kani ka khubor ya kani ka jing thu pa bat ha kani ka por Yohanes udon ha ka dolnong Patmos. La penrangkang par yu jangai ni ki bahaying asam jangai ni ki parabanget jangai ni ki lokki jor kadai hagapor jong ka jingsan char jong ka himarom hapo ka jilam jong upatcha domitian ula pentrekam yaki ain man pensitam ben yaki kristan hagatokopor men balat hang yaka rom la keno bagi ki kristan ki balale yaki ka kam bal ka kubor jong ki kristan ke imat kumba kalong ka jingla persya ber ka jing penram ya ka rom baru persya domitian ula penmi ya ka hukum baro kibreu kin mane yu hukum ublai de kumta haba ki kristan kim shamla pendem hau persya domitian la pensitam yaki la penyap yaki hagaji sia kat kum ka history la persyang ban penyap yo Yohanes usunrane uba jong Jesus Christ ude usunran uba Muslim baru ba khadu bagani ka bakut artat jo kaspasnam ka baningkong ulah temmen pha kila persang ban penyap yu henry syam layap kila sang ban sdi yu hakakarai kepada penyang henry syam layap kumta kila rai uni ubri unam yap kumta ngin penkit no yu jangai na kani kanong ba bat ulah syong hakadolnong Patmos la shong hang ta marway la sha shitom nakam ta Jesus Christ kalong ke ai ke bas ngausi baki breu ki chong play ha ko por ki ha pan ya leng baki jing tanjar leng baki jing pen shitom ben hereng yo hang ni ya ka mat pedeng ka bangin sakta ka we ni ki mit ba ha ki sngi ki ba khaduro ki breu ki jong play ken sha pen shitom ben bar ken sha pen rangkang par ken sha pen yap kumba long kinong bo jong Jesus hakas nam ka baningkong halor ka we ka mat pedeng ba kem tre ban mani ya ka bor jong ubreu ba kem tre ban mani ban bot yaki an jong ka sarkar kata ka ka bangin sayo Barkat bo Yohanes udan hangta hagal dolong Patmos. Ublay syam la ino yo syakrijo. Kata ka kubor ka bapa. Nginong amen. Namar ublay ji ino ilagi jong ki syakri hagi jingtan jar bar ki jingtan jo jong ka GM ka jongki. Uta ublay jong ka beneng. Udan ka plan ling ba u Yohanes. Usenran uba khadue uba But lingba jo ula ai ya ka gitab ka ba kraw ka ba don ya ka jinga thulupa ka ba ya dai hadu ki ki smi ki por jo ka jing jo nga bar ki jing jo phi ti hang ni u Yohanes u tho ha ka gitab jing ban pau ka nong ka ba ningkong ka khat ka ba khandai manga u Yohanes u prabange jo phi uba
long un nong yo benta lem ha ki jing jan jar bat ha ke hima bat ki jing sha u Jesus Christ ngala don ha ka del nong kabala khot Patmos nakam ta ka tien u blai bat nakam ta ka jing pla u Jesus te ka long ka shai hang ne bo yones u don ha Patmos nakam ta ka tien ka jong blai nakam ta u Jesus Christ ha to pi kloi kum u yones ban sha shitom lem bat u Jesus Christ nakam ta ka kreteng ka jong u nakam ta ka tien ka jong u yones onga long u prab ngai u baya shim banta ha kita ki jing sha pan shitom nakam ta u Jesus Christ u sunran ba khadu e jong u Jesus Christ ura sha hangta nakam ta ka jing et ka jong nakam ta ka jing it ka jong u ya u Jesus Christ ka jing kali kalong u e u brio u balatemen un kloi ban sha shitom nakam ta u Jesus Christ badam ta ka tien ka jong u e u brio ha ka perthei u ban kloi ban yap lem da don ka dau ngam tharai u yonis un kloi ban ai la ka jong ka gm nakam da u Jesus Christ habangi pai leng ba ka jia shem ka jong u yonis u bala penjingai ni ki bai jing sem na ki lok ki jo hap deng ki kentri hap deng ka jing kan ja ba ka jing sngo marway mi shem na ki jing tho ju u ha ka gitap jing ban pau ba u dhan ya ka dau ba u kloi ban yap ban sha shitom nakam da u Jesus Christ bat ka wei ni ki dau balapan pau hi hau yonis ka de jing ban pau ka long ka bening kong ka khat ka ba khat wei hang ni ha ka kitab jing ban pau ka long bening kong khat wei kong ngalong ma nga u alpha bat u omega pi ka ne ka contain alpha but omega u yonis u tho ha ka tin greek alpha but omega ki de ki dak ha ka greek alphabet udak ningkong alpha udak ningkong but omega udak obakadu ladingi ong hak alphabet khasi jongi u a but u y u jisu la da onjin la kren yangi ki khasi unjalong ngalong u a but u y ngam tip ko ki paralok ko ki prab nge ke ge dia sham jo phimanta how dak ayu pidon hak alphabet jong ka ji thu khana jo ka gm jong phi let's say dan apeng jo phi don how j u ba yang ye ki jing jar u ji suong ngalong u a but u y hap deng u j jo ki jing jar jong phi amen let's say phi don how dak s pis ngo si hap deng jong u s ngalong u a but u y ong Jesus Christ hap deng ki ngo si jong phi let's say phi don how dak b bampong ke jingpang ha ke jing ke jong phi u jisu u ong ngalong u a but u y ha ke jing ke jong phi u a but u y u de dak u baning kong but u dak u ba khadu hang ni u jisu ong ngalong u alpha but omega ngalong bas dang bat u ba khut ha ke jing jong phi ngalong na bom chukut shabom chukut ong u Jesus Christ kani ka jing yo i ke jong u yonis balapan pau hau shabang u Jesus Christ bolong alpha ba omega u yo i yo Jesus komu play haba wong ngalong alpha ba omega ka de ka jing kam jo play ngalong play na bom chukut chile bom chukut ha ka gospel yonis ko ka bening kong ka khat ka bening kong ha ka ba bening kong la da ruk tien ba tau tien uladan ba u play ba dau tau tien la thao ye ki ek e baro nam men kong u jisu la don hashwa ka jing penong ya pertai na bom jukut shadu bom jukut but uta u de u blay u yonis u shekri bo ngak loi ban yap nam tau tau blay yau ni usnran u badon marwe hadon no Patmos hapdeng jo ka jing kenja ha ka kitab jing pen pau i we nyau u jisu u belong u alpha ba omega ubasdang madubakut uang to wat nam shep ting uang ya pi hang ni ka janmit uang ya pi ki bala banyo sngau ha ka ni snong bat lingba kini ka channel jong ka KGC wat shep ting la rapidan pre ke jing snow si la rapidan pre ke jing janjar hapdeng kapang ka shitom hapdeng ke jing snow marway
wanga long ubasdang pada bekut kata kadi ke jingkolal ke jong Jesus Christ nangta laringi phai ruah ke kitab jingpen pau kalong ka beningkong ka khot ka basan hang ni lapan pau uta ublei ubau Yohanes ukloi ban syayap hang ni ka ong ba u Jesus Christ ulong unong pla ubayaine utakeng ubala iet yangi utakeng ubala sat yangi na kipop jongi hakasnam ke jong uhi sagawe ke jing yoi ke jong Yohanes shipang Jesus ubau kloi ban yap uyoi yo Jesus Christ kum utau blei jong ke jing iet uba iet ya una bom jukut shabom jukut kani ka kitab jingpan pau kai thu yangi bau Jisu udan ke jing e ka ba crow ya pati kita ki nongbur ki jong ha ka ka pertai nakam ta ki breu jong ka ka pertai bar ka ka jing e ka jong ka pelong yu Jesus Christ baun yap na ka banta jong ki nakam ta ki pop jong ki ka ong hang ni bar ka snam ka jong Jesus Christ la sat ya ki pop jong ki ni pulih ke Bible bau Jesus Christ ulawan si kena ke pertai ulawan banyap ke plan juga jipen em la ai hele ko ki parlok ke Bible ke thu yang ni la pi pe yang kitab Genesis ke thu yang ni bahdian bo Adam bar ke em ke la lepop kum tang yo i ke plan juga jipen em ke jong blai bakal sedang ban trekam ha ke jing em jo khon ban reu handai de ke kitab jipen pau ke be thu yang ni menno kasdang ke ka plan jong ke jing sius pa ha ka kitab jimpen pau ka ka khalai ka khar ka ba phra ka ong ba u Jesus Christ ulong utau khon lang prat jong blai u bala penyap la menang long ke perthai uta u blai na bom jukut men ba uthau ya ka perthai ula dan ka plan ula ai ka mon la loi tho khon men reu ba u la tiep lupa ula yo i na ba ulong basdang ba du bakut wala dakin le pop lada kinyele persya yang wangan lek banyap nang ta joki ka plan la pen pau ha ka kitab jing pen pau ya ka ba am syam le thu hangno ha ka kitab jo ka Bible ne ka dei ka kitab jing pen pau ka bai thu yangi ba ka ne ka plan jo ka jing pen em kala don haswa ka jing pen long ya ka perthai dei na mar kata ka daw mo ba ka kitab jing pen pau ka ne ka gospel ka basan ka kran syapang ka kam jo ka Jesus pa ka jo Jesus Christ bau jit banyap nak do breu bela hap hakapop ka ji kitab jing pau ka kran spang ka jing e ka jong blai om dei ka jing tim kom bayo i ki breu ka kitab jing pau bon haba ki breu ki lap ka kitab jing pau ki pen syap ting ya ki let's say ya umrat klau ya ka dujok ya ki klam ya ki jing ap them harega kwa bria thoi bi ka met ba ka kitab jing pau ka dei spang u Jisu bat ngawalam ya ka khubor jo ka jing kerman na ki jing thulpa jo ka Bible ba ka kran spang ka jing e bo e ya nga bat ya pi o ngi pulih ka gospel jo nes lai kan riu bo blai ul e kata ka perthai u yo i ba habangi ngim la ban job ya ka pop u wan man ai ya la ka jong ka jing em habangele ya ki drugs habangele ya ki jing bishni habangele ya ki jing sarong ya ki jing kwa brai jo ka do ba ka khmat u Jisu ong ngan wan man ai ka bor ya pi ban job da ka snam ka jonga amen nang ta sa ka wei ka daw ba Yohanes u kloi ban yap na kam ta u Jisu na kam ta ka kerteng ber ka thien ka jo namar ba u yo i ha ka kitab jimpan pau i wei khat pra ka ong bat ngala chia long ba yap dia khmi ngalong ba em she ki bom chukut ngadon yo shabi ka dujok bat ke jiap u Yohanes u yo i bo Jesus Christ udon ya ka bor ban pen empat udon ya ka bor ban pen empat ya ki breu ki blayap u nget ba shakri yo blay ba yap u shakri yo blay ba em namar ule yo i yo Jesus Christ men bala uyaj hasla jo kani ka perthai bau don ya kani ka bor ban pin empat men bau Yohanes udang don bau Jesus Christ kila yo ngau ya ka jing yap jo Lazarus bau don ha ka jing tap la tap yu bau la pot saus ni saumet ulale cha ka jing tap bau Jesus Christ long ya ka Martha bangalong kai tong lang ngalong ai
ngalong kajing mi pat bat kata kajing uta ubayap lada unget hanga seempat. Amen. Teu yo iya u Jesus Christ ba ulong uta ubaim shamlayap sa men bala sa da pna u Jesus Christ men bala tapyo ulam mi pat bat uladon menta hapneng une u Jesus Christ bat udon bat u Yohanes wat hadol nong Patmos men bala aya ke kitab jing berpau bade ke jitu lopa joka une u Jesus ubawan hangta hagadol nong Patmos but u Jesus Christ habau Yohanes uya thu shiki prabang ngi kyong ngila yo tba la ningla yo kta yo Jesus Christ ngila yo iu baula mi pat dei nomar kata kadau unget balada ansha penyap kumu martir ru dalam tak kerteng jo Jesus Christ unget ba u Jesus Christ ula ban primi pat yo kum no ma phi ban nga hatungi kloi ban shim ya kata rai ban put yo Jesus Christ ban bangin yapพี่กันมาอุโมเสสอุดรหากจิงเตบลายับบารุจีสุกว่าบันเป็นมีปัดอยู่บันยาลามีอุชบเนงหากกิตับจุดาอีเวคันได้อุไซตันอุวันบันกะกันฮนจูกิมไอลาดยาจีสุคริสบาอุนเป็นมีปัดยาอุโมเสสนักจิงเตบบัดคุมตากะพายบันเกตุหากกิตับจุดาอีเวคันได้บาอุจีสุคุมไมเคิลกูตาอุบะอิมอุบะดอนยาชบีจอกะจิยับบัดกะดูจอกอุบะดอนยากะพอหากจิงเตบulah seneng yo syaitan but shamlala ban bat ya Moses hajing tep amen ulah don hapneng bat men ba Jesus la yap la pan telun yo mau syaitan ulah persang ban khanglat ba Jesus na mi pat lawan penap dekisipai jong ka sarkar Roman ba anam don batu lani anam penmi pat yo Jesus Christ Henry Kim shamlala kibor jaga jingdum kibor jaga pertai kim shimlala uji sulam ipat bernginau haleluya ya kata Paul wong la uji Christ shimla mipat la filaj benta hang ni haga jaga tep uji Christ pin syam ya ka jing tep ka batali nomor uji su dan shu hanta la dan hapneng rengkat batngi jing ben pau ke thu yangi ba ka kitab jing pen pau hi ka dei shapang uji su Christ uji su kwa bangin skau tho ba bangi pule ka kitab jing pen pau ka dei shapang jong u ka kran shapang uji su Christ dei yo ta ba u Yohanes u shakri ba u kloi ban marwe bat ban yap ha ka dal nong Patmos kum no ma phipat ha tu pin jit kum ma u ban yap marwe nakam da uji su Christ hatu pinjit ban yat hagade ka lenti ka bashitom ban but yauta unong pan utau blay jong pi ubala yap nam ta kipop jong aber kipop jong pi day namar ka ni ka jinget baki Kristan haka spas nam ka banikong ki kloy ban dilut nam tau Jesus Christ ki kloy ban yap kom ki martyr nakam tau Jesus Christ Paul uyalap shirhem haka shiti nong kongkorin kalnong kabakatsan katsau lada o Chris shamla mi pat ka jingalap jongi kalong kabalan ngil chong leno hagade ka janmit lani kata ka jinget jonga jo pi ki Kristan kalong kabalan lada Jesus don ya ka bor halo ka jingtap par ka jiap namangi don ya ki be ki ba thon ki jongi ki bangila tap ya ki dai ka ni ken ka ba phlong yang yi ban ai la ka jong ka jingem baladang ai yap ro lalu kita kita thon juga kita yapro nam tahu Jesus Christ hakaway kasni kesamipat Jesus Christ udahnya kabor halor kejiyap ngakan mau ya kaway kabriyo kau pastor nanya tu ya pi ya kejiyasham juga kau mensuang ada yang kaway kakan hunyam haswa bangan poi sagabalang 7-day Adventist hakabor bangan kena ngalayos ngau ya kejiyalap berkelaktik ya yang barkong ngalakwa ban bud yu Jesus Christ bat ega jisha hande la khang yanga ime jonga ila pen ya thono dang rit kerta andang ala shongkurim kala don biang ka jingalap ngale skau ya ka jingalap jong ka balang 7-day Adventist tikumta kala puli biang ka Bible berkumta kala sedang ban le jingaseng kala kwa ban penyeso no kumta ka le jingaseng adalah mi kesabatan
kat ba kadang syong hakata kajaka ya seng kim padon jing mani hakata kapor ki syolong haying brio kakmi kawan berkelawan bantan ya ka patrong ya ka na ying jaka baki mani ublay bat penmi ya ka syabar kakmi kadang perkat kakun katu te kanom lese kanom yele persya syu kakmi kala syong kurim kata kakun joka hendrei kadang kakmi kadang don ka bor hal joka kala penshoy ru wat ya yo persa lok joka badeban persitam ya ka la kale ji seng kayo snow ya kajing tit baje kumta kala lek biang hakas ngi sabaton syong biang hang ta ka kmi kala bitar ka shim do uding thang lek be syapo ka tit ya ka 6 met syo ya ka berkita ki probengai krisna ya ka ki le no mare no ki kyong wanam syo kumta ka ye chia don ka miet ba kira mot ban le sni ya ka ha ban le phet na yeng ban phet ri kau pastor kata ka ke je syam jonga ngane thu shu kaya ka bangalale ban sya shitam na progress ngala armet kala de ka por bangan khakun imei jonga ban ilok jonga kishia pe ban ki ong nginya pe kai u play jong pi lada ula ban pen khai pi khon kem lai khot no yarap kem kit hospital ka kha hi khulung nang ta ka pen kho hi ka te hi yo sopet kani ka pri ko ngala kloy ban yap nang tau Jesus Christ kaya ka mapanlong ya ka brio pakan kloy ban yap nam to Jesus na ka nget bo Jesus ulong blay jong ka nget bo Jesus de no sus ba jong ka basat iki pop juga ka nget baladakan yap u Jesus don ka bor man pen empat ya ka amen ka jinge jong Yohanes kam dei ka jing sngau kadai ka jia syam ka baula em ba u Jesus ula don ba u Jesus ula yo i yo Jesus ki kamba ka ju ula pen i ki khmat ki ba mala hendai ka don shishu sa ka weipat ka dau ka ba kham kerpang ha ka gospel Yohanes real life pra uang ka bu tho ya ki kentien ki u Jesus kam mangalawan her nap neng u ngeng ba u ni dei u priu ba pha tani utang u priu ba pha unget ba ulang palat ban yu breu ba pha udai ublay ula wan che ka perthai udan ka bor ban yarap udan ka bor ban pentengan udan ka bor ban penim udan ka bor ban sispa daya kata ka ba u wala yoi ladadan ki palok ki bampadai ki kristan kin ong balai ki kristan ki kloy ban sha shitam nam to kris ban yap nam to kris namar kim shem la bot yo breu ki bot yo blay unong penim ban unong sispa ubaladon na bam jukut sheki bam jukut ka kitab jing pen pau ka pen pau lu ingi se ka weipat jing pen pau iwe nyau hakmi uwan berkilo baka khmat baro kan yoi kani kadhei kata ka jing kermen ka jing kular ka bau Jesus Christ ula ai ha kisenran ju shobu let no ne ka pertai hadin ba ula yapru open scam ya kata ba un sawan pat bat menta haba baro naki senran ki jong Jesus Christ kira yap bat menta sa tang u Yohanes lese ka jingkli ka wan balai try nga hang ne Jesus ong hakmi ngan wan kroy hapdeng jong ki jing tenjar hapdeng jong ka jing lango hapdeng jong ka jing ere ka ba kraw hapdeng jong ka jing kolomar ha ka perthai u Jesus ong hakmi nga wan kroy baro ka khmat kan yo iya ga uang yo Yohanes men sayo iyanga ngan sawan pat hakisya kan kentin ngan wan kloy kasdang nakal nong ka beningkong jo ke kitab jimpan pau pat haba penkut ya ka penkut ru dakini ke jingkular lai sen lai wat ha ka kitab jimpan pau ar hakmi ngawan kloy suk utaw besumar ya ke tien jo ke jingthulpa jo ke ni ka jimpan jo ke ni ka kitab nang ta ka don shishu hakmi nga wan kloy barka nong jong kandon lem bat nga ong kaktin ke jong blai nang tangin syam ru ha ka kitab jimpen pau arpau shisha nga wan kloy to wan try Jesus jimpen pau ar nyau jimpen pau ar khatar but kitab jimpen pau arpau lai sin lai wat ladangin nang atatien lesig ya ka de jingkolar ke jong Jesus ngindu jingkerman Henry ke senran ke don ke jingkerman ya ke jingkolar ke jong Jesus kat no shisha kraw ke jingpen pau ke jong blai ha ke kitab bau pen i
ya ka basdang bad ya ka bakut jong ki aka baro lapan kan mau biang ya Yohanes ka budan hangta panganwan kloi ko Yohanes panam do jingkerman kita ki jingjar jong me kilong tang shibet por kita ki kendri ki bakhom yame ki ba pen chitom yame kilong tang shibet por ngan wan pat bat ngan wan kloi ba ka ka ju ka jing klor ya phi ha ka ni ka por la da phi ya le ba ki jingjar la da phi ya le ma ki jing e ha ka ni ka perthai kamut ayu ka ni ka khubor bangan wan kloi ya kitu ki bla du no yo lok la ni utnga bala khlat ha ka ni ka perthai kamut ayu ya katu ka kmi ka ba pon ka ba khai khod hadin katu ka nisnam ila khlat no kamut ayu yo tu breu ba khlat na ka jing pang cancer la ni ka no ka jing pang kamut ayu ka ni ka jing kula ya ki breu ki badan ha ka jing susi ba ka jing janjar ngakan mau ya ka wei ngan penkut da ka ni ka jing pla ngakan mau ya ka wei ka jing pla jong ka wei ka breu ka ba im harosha hakipor jong ki communist kadang-kadang ke jing pla jong we ni kinong yalap papanom jong ka barang 7 umak friendly wang ulalit yalap ha ka we na kinong ba jong ka Russia Moscow barkat ba udan hangta ha Moscow ka ba yalap kadang ka we ka briu kala khot yo ong wan se pastor ban wan bamja ha ying jonga ti na preng ki ba bun ki ba khot uni u pastor wang ngan le kum to ula bu e ka por bad ringkat bad u la lech bad we unong Russia ban pen klak tien namar ba sku thu e ka tien Russia ula lech ti kala pen kre e ka jing bam nam ta jong u bad ula bam ki ta ka jing bam bad ha ka ji akran ula kli wong ngam pat ju im hakari communist tu ya thu yang a kalong kumnu ka jing im chopi hakari communist hakapor ba kadang khan ba ka Soviet Union ko mga ong ka sarkar communist ya thu yang a ki ai ki ji shem ki ba e tam kum ka nongput ka jong Jesus Christ ha ka po jo ka jing sanchar jo ka communist kata ka brio ha ba kala yosno ka jing kli kala durbak kala sang ban khnyo ban utau nong pen kala tien ula batrat yo pas mark friendly la kumba aidak ba ka ni ka brio la ngim le e kan sapang kendit bat kala pen hiar men sem kata ka brio par kalau ong nga i ya Jesus Christ bar nga hikai ki khonjo nga armut ban puli ya ka Bible ban ruai henry kat bang ngi ya shong ban judon ya ki jinglen jongi ban duai step ban duai mit ngem shem la poi prakhat ba uta bo shong wai haneng jong ka ta ka ying bang isa udai unong ai jing tip jong ki communist bar kumta Haka ka mit kat bagi satiano haka por arbaje min step ladan ka jingker ka jingtit jingkhang haka yeng ka ba jamha bar kumta kalalet ban pli bat kat ba ka pli la tbe da ka torchlight persha ya ka durkmat jongka kila thap ya ka da ka durkmat jongka bar kala kalan hamadan bar kila shim ya ki khon jongka bar kila sho ya ka bar kila on kadang ya ka khon ka ba khnai sne ba ka arsnem Bakil ong ya kata ka brio ngin shim ya ka khon ka khadu jongpha bat phanam ya isu ya ka lano bagong pastor nado kata ka por hadu menta klalong ar phau arsnem pangampat shim layu i ya ka khon ka jonga kata ka dei ka ji shim ka ba etam bangabut yu Jesus Christ Henry ka ong pastor Wana peleng tak kijing janjar bar kijing syam ke jonga ublai u pentingan yang bar ngadan kijing kermen bo on one part nga kermen bo on one part bala ka we kasngi ngan saya i biang ya ka khun ke jonga kata kadai kijing tenju bar kijing shitom ka ba kibriu ki jong ublai haba ki jiet pan buat shisha yo Yohanes udan hadal no Patmos ukan mau bo Jesus Christ on ngan wan kloi haga gospel Yohanes kelong ka bakhat sau ka khat ka ban kong ru lai ong wat ki khuslai to ngai phi hau blai to ngai hangaru ngan le ban ben krek ka jaka ngan sa wan pat ban shem ti phi haladihi pat phinya dan rengkat pat nga kita ken gini ki dau ki ba pen long yo Yohanes ban kloi ban yap na kam do Jesus Christ ban bot yo Jesus Christ ba ka jingli kalong kum no ma phi pat u Jesus
ulang blay na bom jukut sheki bom jukut ulang alpha but omega ulang nong sus pa ba sat yaki pop jonga ba jongpi udan ka bor ban pen impact yangi na kejiyap bat ude utha uban sawan pat ban shau ya laki jong bangin ya don bat sheki bom jukut une uju ujisu ba kren yo yones hakadol dong patmos ukren ya pi hakadiga janmet baru tiet ke jing khang ka do cho phi menta la da phin bot yo dongin ko jing mot bangin bot yo jesu comparison yalam yagi kane ka tayo ka bangin long kinong bot ki ba shisha ka jong Jesus Christ khat ye ki palok cho phi khat ye ba ying asam jo ki khat ye ki prab ge nga anya thu ye phi ke ek ba phnyos ngo menta ka tayo le se ka dei ko ek ba phim ju ngo meno ka ji em jo phi la da players ngo ka long ka ji pat mai shu ha ka ji Kristan jo phi but phin nang la ban bot yo Jesus Christ